Kawan kapara kublai api barok hakanika sngi berada hakat kanika por sedon kipas ngap te ka jingpusan na ka banta mata ka sngi hakanika ayom len jingpusan halor ka wei kantei ya ka ba ujisul ong lamap ikipo babun jengka namar bangkala i sibun jingpusan na ka gospel ketkum Lukas ni ngasim na kalong kapah nyau it khot live hundriu ter hadu sapu nyau kini kiktien kibau jisul ong hakane kentei lama ya kipop babun jongka namar kala i sibun Henry yauta yau balama bekindian ui kindian ka jingjia hakane hakaba ujisul ong no kumne kede sepang kawe ka kentei hakaba kelawan kawe ka kentei haba udon we ubreu uparisi ubalakot bam singobhai ujisu haying jongu te une uparisi ulakot bat hakaba Jisu udang syong hakane ke ying ke jongu lawan kene ke wei hakane ke gospel la tho long ka ba at khat ka ba lai punyo la tho la don ka wei ke nong pop hakata ke snom haba kali singawu Jisu u syong bam haka ying u parisi ka lawan ra sikhu plek ke jen upi pada ka ba yeng na di Jisu hajan ki kjat jongu kada yam bat sat ya ki kejat jogu da ki umat nang ta kala nyat ya ki da unyu kli kala do ya ki bat kala pan slek ya ki da kata ka jing ubi ka jing khot yang a bajepi man haba ke balang ke bu ya ka ayom len ba mangi ngindu pai sha uble kuma uble hai ka por ke barim ha ke jutang ke barim apa ngi pule ke bible apa ki brio ki jong uble kila landet na uble usempat eki da ka klam da ki thma da ki kino ki jing jenjar bale ban penlong ya ki brio pan kendit pan perkat plan di namar bangila lendet ngila glad yo blay kane ka jinglanot kane ka thma ka sawan alor jeni namar kata ni hakane ka jutang pathmai ni don yo Jisu but hakane ke bangi pule menta ane ka gospel ke Lukas no ka banyo ni don ya kan ke jingkhat ban kala ka pamut hakan ukur komin kala ka pamut min buat akan uksa jang kane ka kentei hang ni la thok kan nong pop kumno kala le show Jisu da ka bayam kala saja ki kicar Jisu da ki umat jongka kala nyat pendekiang ki kicar jong Jisu da lau jong usnyu kli kajing kala ka pamut ke pasisya kede kata ya kada not jengi ke pangidan kajing sngosi ba ngilale pop persya ya ublei pat ngiyam ktham kane kajing mut jong kajing kala ka pamut ngiha kabalang ngidon ya ka sakramen jing pen Yesu oi abang ngile pop ngilet siakan ka sakramen ya ka bau Jisu ulabu halor ki apostol pat ngiyo jing ma pe ki pop rela ngilet siakan ka sakramen tang bangin pendep tang namar bang ngilaken mau bang ngilale pop nata kana bangin dup long ki bakhuj pat banyo jing ma ngide benlet siakan ka sakramen jing pen Yesu dan ka sakramen jing ma pop kata kamde ka jing kala pamut pasisya jing kala ka pamut pasisya
kadi ban long kum kene ke kun thei ke ba yam singau si khang nama ba ka le po ka jing don jong jisu ka jing im jongi ke ban pen long kum ne ban jauh umat ha bangi don ha ka jaka hang ta ba don jisu ni de ban ka jing pen i ba hadu katno kata ka jing ade jongi ba ublei ba jisu ka de ka jing jauh umat ka jing jauh umat teng teng ha ba ngi don ha khmat ka sakaman bukui tam baduan dan ha ka por jing kinya ya ke kharis bukui kam da de en ma ba ngi lang kinang pa pa ngi jauh umat teng teng ha ba ngi don ni sngau ba ngi don si sa ka jing don jung blei ni shu jauh la ka jauh ka umat te katno le ha ba ni Yesu kendu pangla lepo try blei u jangi hadu kata-kata baula pai lo jong kun ban syayap kanang ba mangi kibreu ni biyo ya ka jing impom cukut kano lele apa ni perkat kumde kan penlong yang ni panca umat ibu ira de haja ka jong kan de kente apa nya kendu yo Jisu ubalong unong pen im jani Jisu balong kendra badu blei udon hajam jani kan penlong yang ni klempep pan yam ketang panca umat jenata ni la don renkat bat ke Maria badu Petrus badu Yohanes hakitu kisingi ki ba Jisu usyak labanya hatu kata-kata kan penlong yang ni ki pan yam ketang rein mantan marba ngim yu i teng teng ngim don jing singau tu bangi ni pen singau si yo boleh hatu kata-kata u Alphonsus Ligori wang badai ki nampop ki balong ki nang penyap ya Jisu ai ki ka pop jonga ka pop jongi barok wa penlong yu Jisu pancau senam u Jisu la play ka senam na ka bantai jongi arpu prahajar saus pa laipo senjau ka senam ba koridor jongi Jisu na ka bantai jongi namar kata to ngin yakala ka pamut no na ki pop jongi bangi longkum kitu ki kentai ber kitu ki ba asyong ksut ya ki ba u Jisu ula penkwat ya utu bapang yap silang ya bu Jisu ulang lam map ekipop jong pi tora ela ka jing tiak ba to ki to yai haba lam map in sala si syabat ki re ka don kam nangi bandon ya kam sim jingkala ka pamut ka ba sisya tilmar kata latangi e sibun in sa yo map ru sibun di kumno bangin la ban yo ya ka ni jing map sibun si sesin ong dakabangi e ya utrai sibun te kajing e kedai kawai ka ba pli ka lat ka renti lada kajing e ka pli lat pli renti ha kajing ade jungi tangkum para brio kat no lele ya ladangi e ya ulai kajing isne ka wan wud seni ladangi long ke ba e ya ulai pan habangi e ya ulai ngindon ru kajing ting burong ban le ya ka pop persayu dan berkata to ngin ya raikut ban long ki ba kala ka pomut rengkat bat ki umat haba ong kala ka pomut kebut ngidon kajing raikut ba ngala thangat bat ngan ong dai su ya kan ka pop dan berkata to ngindon kan ka mersim jing kala pomut na pun ki ba ka jing im joni teng don ki ki ba ngile ni perkat pat ngim lapoi perkat pa kita ki ba ngile ki kum kita ru ki de ki pop de ye kum kita in saya kren in saya puson hakawi pat ka jing kren to tang kum ne mata ka sni to ngin long kum kene ka ru kun thei ban kalak pomut rengkat pat ki umat ta ka ba ngi raikut we ba ngin raikut in ino tak ya ka pop bat ya kitu kibru ki banyak imlang banyak lek pop lang na tribe susu dong kumta
Gitu kibriu kiba syong klim tu kibriu kiba syong yahap klem ka sakramen kum kita kibriu ke ngamut pan ino kipa pa ino ya kitu kibriu akba pia lepo blang te da kum ta ke jing kala komut bisa ba kala komut pan ka rai ban lit phlang te kum ta nyin le tu try lamba ngat sim bakoi rengkat ba ke jing asylum jo kamari ati city kami jong jisu rekabat Michael Archangel, Gabriel Archangel, bat Rafael Archangel, bat Tiwai Kiangel, kinanyada, kiba Jisu, ba Ublay, ula ai na kamantai jung iwe nadu ba dang seng dang pun yang i belamang lupa, we on yang nam tajung kinyarap yang i pandang ke jingkala pamut ke pasisya. Ini roh yo try Jesus Christ.